Megalayapost.news. Hadin baka sangkimi Ribhoy People's Council sangkimi hakalay to jaliyo klalit ban kandu ya ka DMHU Ribhoy District hakabay day bat kajumbam don Dr. SNCU bat NRC hanong po Civil Hospital nrelayo jing tibru babun ki doktor na lor bokya ka kam bat kiduna brio kihabru ban lechnran man bawan ki he ki han shakani ka jela na markani district kadi ka kredok ban rung bat mi shaka jela nakaliang uba Jason Lennox nong room kum presiden ulaong bakalong kajing e kabakraw ki doktor nalor bagido na brio bat kya kakam ki hapru ban mi nagijing tray bat ino ikinong pang ban lechnran ya kita ki he ki han ki bawan shaka jela bat kum kaseng kalakarpat shaka sarkar jela bakadai ban perkhat bha bakam dei ban penthut ya ki doktor ki badan hakakam bat kum bakajuong ban pendu no ya ka VIP culture kadai ban but ya kata ke bangi kwa ban benrap nakalian shaka seng kalong ba Ribhoy district ko bangila ban sungtu kadika jela ka ba ka district ka ba ngiwan shaka jela ka jingkalum gateway la janman naka por ngi ui ka jingwan jongki VIP la kadiki officer naka sarkar kami la kadiki minister nagi sarkar kami kanika VIP movement la janman naka por ka bu jingi ashkade ka district kadau galong ba shibu mata la kidon ki VIP movement susi ban yatu ba kini ki jeka sumar ki badon doktor ki haban pak wud ban le buat kita ki VIP ngim ya keren ba hakati ka jeka sumar la don nem don doktor ya kata ngim keren henry ka duty ka jongki ka bahmat tam kalong baki ken mi na ka jaka tray bat banit sendar na gitu ki VIP te kai ka baja kalong ba onna ki kilami hakaru ka jaka ka jongki don doktor te ka jing susi kalong ba kitu ki patients ki ba thia pang ki ba de ki ba wan ban phak sumar kamut ba kimyo ya ka hok ka jongki te ka sarkar kumba ka keren na ka por ban pendu e kan ka VIP culture te ngi semua bakadi ketangga kata ka baki super pagit ban pendu e kata ka VIP culture whereas hapo ground zero ngim yu i bakale kumta te ka jing kentu na kalian jongi kum ka seng galong ba hapakiwan ki VIP movement nai pentut ya ki doktor namar ba ka we galong ba la duna lupa ka nombo ki doktor ka ba ar long ba PP code ya ki ban phale ya kita ki VIP duty ya ka bangi kum ka seng semua ba nginom la apriang ai kata te ka jing kentu e ka sarkar long ba nai torture ki doktor ki jongi lar ki don ka duty ban phale but kita ki VIP kan sab kilej namar ba ngila ban smutu ba chief minister udon la jong doktor ki governor ki don la ki jong ki doktor tambal la ka don ka movement jongki kini ki doktor jongi na ka jaka batri hapan deploy ki marmar ban phali but kita ki VIP tengi ngi kani kalong ba bakla bat nang nei syakmat ka sarkar ka ban penduna ya ka tu ka jing bu hakmat ya kata ka jing VIP bat bakan bu ya pai ba hakmat ban ningkong ya Megalayapost.news.